Matang sum nok mustap nasudap kam ti nasudap sarnyut nasudap penkhut nyut thaj bhana thaj sia tang balem no kat nang im perthei hiam hap bantre namar ba ubriu im dak batre ong ipi ti mentah ngan ong ipi kamtam ya kilong kemi mo kilong kemi ngan keran kawei kaban pensngotho lani ban hikai ipi na ka benta ka jing bha pet ngan ong ipi ba borobor ka ka jinglong jonglong pa lani jongrong ba bale ba sakalai prayeng prasen bat kani ke jing hikai ke ba ngan hikai ke mut kam de ke jing la ke jonga ngan ong ipi ngan hikai khnang mata kasni namar ka ke bawan ha ka jing im ke jonga am ha ka jing mut ipakhat jonga ngan pedi be kat bangadon ban ai pi ngan ai ti kani ke mut ke jing kran besi syamo no keme ojuri tador se ya kejing im jong upa jong pi dakaba pi perkhat ramnya ki jong ani perthei kemi oju di tador se upa jong pi tang na kabenta ba pi bi ya kaspa ka phau jong tiwei kemi oju se lam ba kelas se kiwei tonget ya upa ki khon jong pi se batri sitom nang mata jong pi bat nang mata jong ki khon sto kani kadika ka ba pensngau ha kitu kirang ba don kirang ba mo kiba kimnang ban keran kimlat ban keran nani don teng usngau thu ya ka tang ba hande ka kenthei ka bom la asya man kapur kamut kaju bar kali menti kali mutlop ka keren be to ka jing sngo duki mensem jongka ti ulong pa ha pa thaj no nda ula kikit jenjar pan na kani ka daw ngon ong ipi ka jing suk hi borobor oju perkhat ya kata ka bayalam kibrio ka jing suk hi borobor ka de ka mensiem jong pi ka bapalei sto ka bam ju ya thau yeno ru ka jing suk jong ubrio hi ka de kata kabom ikwa ya ka jongno ru ka jingsuk jong ubrio kalong be bom bisni ya ka jongno ru kata ka de ka jingsuk ha ka brio ne ha ubrio ti lada phimlong ki brio ki bayu i jengai ki na ka benta ka jing bha phimlong ki bajok ne perthei ti na kani ka daw nga perkhat ni yela dia ba ka ka bawan ha ka jingmut yung perkhat yung nga keren be yung ni ba yo ba ngam kan mau shu yo ba ngaklet no yo ba ukrat udom yang nga ba ngade man pen ya ka badon ha ka jingmut yung perkhat yung nga na kani ka daw nganong ipi kamde ra ka jingla ka yung nga keren ni kini ki borkhon ba pindup perkhat ba pindup sngutu don kapur ngan ong ipi banga pendom ipi namar ka jingbiet hi ka pendom ipi lada pinlong gibri ku basian ba pinlong gibri ku perkhan ngan ong ipi naki ki jingkran ki jonga am kin sakenti ipi handai ngade tang ubri opan handai pin ibenya nga handai kanma ki jingkran ki jonga apan kamde ka jingla ka junga ngai thu hok ke kata walda kibriu kin dom anong ipi to yela ka jong bat pet nuksa iki jingle jung kita kibanabar handrei what you be no kata karong jong ki wei pan handrei to pen bahai la ka jong to pen bahai yela ka jing sam la jong to perkhat nongkong yela ki khon ki ti la jong perkhat nongkong yela ka tengah la jong perkhat nongkong yela ka yeng ka sam la jong na ka benta jong pi kilong pa baro
kenang ba pindu baha ngan ong yi phi ka kemi ha ka jing im ka jong phi de ka kemi ba kha yi phi bat ka kemi la da kam don shu ka kemi ba ar jong phi ka de ka tengah jong phi ha ba phi pang phi sitom ka man kan the jong phi kamla pon bong tadong jong phi ka para kan the jong phi kamla pon bong ta tengah jong phi o ya ka ya phi mo la ne ban pan pediang ej la ne ban sum ya phi ka para jong phi kamla ban le am ta ya phi handrei ka kemi ki kon jong phi ka shem ya ka banta jong imei ba kha ya phi aba phi pang phi sitom ka pan sum pan sa ya phi nang ta ka pan pediang ej ka pan pediang pi ya phi na kani ka daw non ong ipi ba kat ki badon ha ka jingmut khat ju phi nga ai lut yu phi handrei phi adom nga phi ong be ba uni umla ban te yu phi handrei kam the namar nga ru ngan nom dom ri ta jing kran ju phi namar balei de ba phi e yanga hi phi se dom kane kane handrei phi simla perkhat pat ya kata ka jing kran ko jonga yani ka e ka ba ka do not ka mesim jonga ngala ai phi bat kado not ka mesim ko jonga ngala ai ublei na ka banta ki e ba pen i ha kani ka jala ba kam don ka jing bha bat kam don ka jing kala namar ba ki nong sanchar kimle e ka bade lada ki nong sanchar jongi ki le e ka bade ngan ong i phi ngim jenjar kum ne kum bangi long manta ti na kata ka daw ngan ong i phi nang kong hi ngidi man pun bha suwa na la yeng lada kala bha na la yeng an ong i phi pinom ki kuslai pim don kambiru on pe ino ngia jot namar bangi pet yikiwei ngia jot namar bangi pihun yikiwei ngia jot namar bangi bisni yikiwei na kata kata ngia jot ti habale bakla kade ka kamram jungi bangin kran bangin sneng bangin kra ubas ngap umanto e yala dia ubam ngap ujot e yala dia kane kade ka kamram jongki nadu kita men kilong suwa man suwa jongi kamot kile ekane tehre kane ka juk manta amdan syu robale ekata ti ngaperkhat bathrai la bandei manga ubale ekata tangma wala kataru ngadon yala ka jong jing duna handrei ngangan su ong ipi ya ka e pat ka ba ukonrat hi upha yang abangan keren ngan keren na ka ka jing sisa wala ngalong ubri ubaduna bat pi iben yanga pi adom yanga ngam jus ngawi aira namar kani kati kebenta te rade hayeng ne habar rade banga i parat ya ki project prokhong na kata kada ngong pi aduk namar ba pi babi bat bali pi abi namar ba pi duk namar ka jing bi ada pilong ki brio ki ba perkhat start ki bombe e kata karong pertel ne bombe kata ka stay nong wei bombe kata ka jinget nong wei na ong ipi pin scam hala kayeng kasem handre pi abe e ka stay nong wei pi abe e karong pertei pi abe ya kan yam nong wei na kani ka da pi sai jon ngarong ngadi kun kristan tang bangam simladon kum kata ka jinget ka ba layalam de ki brio bana bar ngapuli e ka bible nadu ka jutang barim ne jutang thamai lada baru khat kita kinong ilam balang ki ong be ba ujisu kren farsi bale pimla an percaya kita farsi sto na kani ka dawngan ong ipi ba bale nging sa ilam bakla hadukan kami bale ngijot hadukan kami bat ki pen kelan jalabi kumto pen kelan jalabi handre ngangan ong ipi ba kini akim poi si eru handai pen bahasua yala kado nut ya ka mesim lajong lupin lajot hadin dang ta pen bahaya ka yang kesam lajong ikut ke tengah hikai halayi kani kri ke tang ka jing ajung mut sto ti na kani ka daung ngon ong ipi ha ka jing le ka jing kam ka jonga habang i yala ki praja pakong praja ni lojong teng teng ka pen bitar namar ba ngasngau bet kat mangam don chu handai ngangam ong yela dia bakat mangau don chu namar ngasngau thu yela dia ngade tang ubrio bat ladayap yang hapte bakhendau sto ti kan mentoy ayu bangan sen
ya kajing stan haba kajing start kam dei nanga ka dei na uble trek kendra kamla ba pikeno enga ubabi namar ngam sim laset ya la kajing bi ban ya untuk ubri ubastan ubaset ya la ka jong kajing stan sto tila dapi ongenga bang penon kam bakla ti balei pipan pim simla la ban penon kam bah kani ke bangang keren ngan ong ipi bursin ladang aplat video tangkawai kibun kiba kemi nanti bangangan keren ane ban ui ya kadu kemat jonga hanre pim simla perkhate halade halaka donut ko jong pi pia ben ngan ong ipi pia ben kan honor pim la rang ngan ong ipi kam man toy kam tre kam syu ro ko jing thok jing skor jong pi ko jing pi hon ke jing bisni ko jong pi namar ngang ong ipi ya uta uba pia wat baru sikata ni udon hang ni te handre pinang dom si dom pi dom si dom udon hang ni te uta di buat deng dok tedong men ong ipi tang bakam de ke jing la ke jong udon hang ni na kan ni ka daun ong ipi kam de ke jing la jong badang dok tedong ka de ke jing la jong blei trekenda toking tonget no kanang ba pindup ya bha tu pule ka bible to perkhat to puson tu pule khandiat ba to sngothu sibun ban ya ka ba pule sibun khandiat ru kamdon ka jing sngothu tet man to ayu ba phi bin sui nge tang ha ba kren ki wei pule na la dia persiang ban perkhat puson kanang ba pindup man bha hi halaka jong ka yeng ka sam kanang ba pindup man bha hi halaka jong karpai ngang ong ipi ngam ju ngap re ya kita kinong ben ya kita kinong keno ya kita ki brio ki ba bisni lani ngatip pa phi bisni tang ba ngang ong tang kan go wei pa phinom la hiru ban le ai da le ru kani ka ba ya keren ye phi kalong ka jing kurku ka jong ublei yang wal dang adok ngakerdu wal dang jenjar handre ka mensim junga ka kemen bat kapalai na kani kadau don gi pakali pidi kiat ayu ngadi ladang ayetu ba ngadi kata kiat ru phem sim layo re kata kabut kabanga ngadon pilong niam ayu ngalaya tu ya kata kabalang ru kabanga ngalong handre phem sim lalong ru kumbalong mga pipule bible ayu ngalaya tu banga pule ka bible jong kata kabalang ru handre phem sim lalong ru kumta piesin pierangop handre ngam sim las nguram re kata kejengkeran jong pi tesaka nganang percaya pi bat kat notali kita kijingle kijengkam jong pi bat penmong ka donut ka jonga handre dang akran mangapi among pi among ngam tip bale handre tangkani ka we ngan suong pi tonget dia ka ka ba pi ui bat wat nget ya ka ba pi phim la ban ui kani kadi kadur khmat jonga ngakren ye pi menta pi ui dalam kejong khmat handre pi ben yang handre ngangan ong pi kata bar khoj ka ba pi sngo start ila de kata hi ka penjot pi lada pi pediang ila de ba pi long tang ubri ubuduna bat ubabi ila de hang ta hi pin sakiu halakisngi sto nakani ka daw ngon pi ngakren ye pi kiba tek khmil ti lane kiba ap kemang ban ui video jonga ngan pher ayu mga ngadon hangnor ngan pher ayu don kiba tang sui kila dom don kiba tang sui kila kemen don patang kiba sui kamut ki kwa ru banwan kublekti don pat kiba tang sui kamut kila kemen tang bakiri sekendong yela dia kani ka jingle pat ka jingkerku ka jong blei trekenda ya kani ka jaka ya kani ka jala ya kani ka jaj brio an ong ye pi what do you pen da ka khendau ka siap ya ka spa ko mantoy namar balai manta phi di
kan nong ars pasan pau hakawi kapor ada pintiat kan nong san hajar sepau jar na perkat bahai kan ni keren jonga ti menta piladi no ba pi abe ya kaspa le penhun ni ketu sem jong pi ban ya be karong perthai hakabakut kapateng bersawan kan satim ye pi sto kan satim ye pi na kani ka taong ong ip habang keren nga kana ngale ngakam ki berkhot ban persngo thu ip pila bandom mlelei tangmang su ong ip babun ki bangang layu I habang asa ang sor celong ki trais nong ki hap sa ing wai namar balai namar ka jingpi ki don jaka puta ki dino ki persngo bha rak ba tho tim rak ba khalai rak ba yat kan thei nak ba di drops di kenja di kiat dengan ong ip ha kabakut kapateng kapan sawan kin satem yepi kin satem kumbatem ya kita ki kepatemen ki balalet no ki bom semla perkhat ki long dien mandin nakani kataw ng ong ip balai ip ki kuslai kan ni ngadon hang ni Andre pi event yang Andre ngasyong hakandong ngam jukwa hiru ban mi syakman na kata katau balai memlek ta pimla ban kanto yang amar ngas ngap tang ya kai ka ba utei u kanto yang sto Andre ngam simla don kam re na pi pet yang ngam simla lot spa ngam ku aspa ko pho ngatre man kasngi lai sautolit kikam ngaduk handre ngas ngobha ke mesin ngapalai ke mesin mar ngamju kwa ya kayo ngamju kwa ya kayo bat ngamju komen hiru ya kano kemario sto wala ngatam kepisana madanru ngan ong ip ngabam lut no sto nyamar ngatieng ban penyekle ya kepisah khar bat kepisah kamai kata kali kejenget ke jonga kisngotu ngahun hala ijong ijing yo ngahun hala kajong kejenget bat ngakemen hiru ya ka kabang ayo da ka musa blajong bat nga hiru ya la kajong nga hiru ya katin katli lajong ngapanon kam da katin tli lajong ngamju biit hiru ya kata kastai nong wei ngamju biit hiru ya karong ki wei virus pa to virus pa siatu peyo da kano ngam tip Andre yang ngapi nomla wan pembit jeli sto na kani ka daw ngon ong ip ki ba it ki ba thon ki ba but ki ba sngo thu bhai ki kran jonga jele hinala di khanang ba phin laj na ki jing sa elam bakla tangkini kentian ko blei siboni pi boro ka step basuk ba kemen ka step phanga ka step phernai ka step ka ku blei ka step jo ka jing sa ya ka jing mut perkhat ka jong pi wat lengo syu wat bit syu to skam la kanong rem to leit akatre kata khanang ba phin pahu pahai phin bit phin biang wat ju ong trei sitom to ong trei ban khlan trei ban bit ban biang sto kublai pi bro